21 ya kaban yok so shikantin alkantin na kalyang kajongi ningkong he ngamla kham da panpau ye ka jing sngong yu play lorang kat pat ni kum ka party na do ni sedang ye ka election campaign play udai mu ka boring ni ha ka ba PE ni kum tu nyelek keleng ki jaka ni dang don hoteng ju kamet ka besat ka khya so ka ne hi ka de ka ban yang sakhi ba ba ibu ye ka jing shanya ho play long ka bor na ka menta jongi pat ni go ye ka ban ong ru ha ka ba kum kari ka por ha ka ba sa kriat por ngum sa ka silent period pat nang tangin sawan ha ka arpoi trik ha ka ban let ka ban shekti jakash ki polling station bu fair jet ki da ki kertong tangka we ka jing kentu ka picture part ka bas ka ban sem ka bas sokya ka jing smoret ban hot ban yawe kum ka jat ban real ka smoke la di ka bor ni ya ka bangin hai ni kong e show play ban wat ka khamat ka jong play abangi jet ya ki a ki bangi kwi nanti banong ki da ki sakri ki jongi banong ki nongelam jongi ki nong thawan ki jongi ki batkum ta ter ek ka bangi don kam ha ka bakum ki ki liat sgi mata nadu shwit janmet banashai sha bangi let shot ka sgi ka ba kongsan ka sgi atwe tri ka jing karpat ka jing tu nanga ka lem jawa kalong in hai ka ki khamat chu play nin wat ka khamat ki jong play ba bangi wat la ka dot not baro ya men sem baro nangai tu play onu mi no nginum bakla ka jing yat nanti jongi nginum bakla ka ban jet ini manu kita ki shakri ki petam ki ba nin sajet panong kita ki MDC la kalong ha JHDC la kalong ha KHDC but na snow ban pan kemangi kum ke jat prin bomba raja ke MP election ka bang sudap ade ka jingjet ka ban snow ka ba play up sat men sim ha ki pat ba ya ka ban pediang ya ka ta nongrim ka ba voice of the people party ka don ya ka ban terwa shaka jat prin namar kum bangilai lem kini ki sedam baru lekno kaptam kini ki arho sedam tam ngalak panong nadu bangila du no ikut ki yang dor thawan tu hau benai panikong na dang baklau arjar iwei ka ba hadu mentang yang pat yo na jong ka yang dor thawan bat habangi don rungi I ka tu ka jing hap no ka jong ka kani hing I ka jing long jing mani ka dur ka da juga sinsar kadar ka ba lah yar arsut hakid yang baru para baga sinsar kadar hi ka don hapreng ki jing duna ber ki jing dor robon kapo ya kajing ma kapo ya kajing kapo ya kajing cenjar yangi upat pak bubun balang ki balong ni khat de kilong ki kenrat ya ki ba don ke benta banjit ki de sakri reng so bonong nel bakini ki snam ki belek no ya I bagi de sakri ki ngela jit ki la klet ya la kajong kamram ka bagi kam pulut jingmut le jingmut kalong ne se tang halor juga de kedan ka bagi song agi suki ki badon burom rei ki klet kamram lada kem pat simla le kem simla klet ya la kamram lani kem simla fail aga jing tray dep ya kamram ka jongki nanong ki ningkong ya ka VPP kanung perthai ba nomor bagi fail yani dei nomor kada kada ngimi ba habang ngimi kumne so kmen so ai ngo you play ba ya jaj penre ki ba kaleng sodong ki ba a ya ka jing kershan yani laha somne hanong kendong agi chaka ba fer akan ika MPC election ko baja ki election MLA and MP election ka sosi kalong baki don ki jing sha bangam ki jing sha bani bon amreng a khot bang kentu ya yangi gom ki pai ba jong ka ki besong basa ha kani kari ko it mo kari with no trap banginom shapting ya kita ki bangam ngi kemal pan vote kadai ka hok ka jongi kadai ka kamram ka jongi batong en pendap hok ila ka kamram panlong ka jing kermen ka jing sngai ya kala shai kala shiski chongki khun ki jong ki jonga ka jing kermen ya ka ri ba ka jat le kham tam be de ka dis council election bangin mi pat ba ngin mi renti kom ka jat le ka ba sai sen nga pan bian wat ya ka khmat ka jong play wat ya ka lunti ka jong play le ya ka bade aban jit ya ki nong bi khmat bat ngit scam kom ka party I don ya ka jing kermen ka scam I don ya ka jing kermen bangin poi shaka thong jong ka jing job bangin yo eu lakam ban sinsa hangte hapot this council ka bangi ai ka burom sha ki pat ba start ngai ka burom lu so play ko play lam ngi ko pat scam ngi aga ni ka jing ya nanti ka jing persang ga jingi ban pensai shaka jat pan riu kai ka sansar khadar ka bingi don kam karke aga ni kari ka jingi ka di ka ta sansar khadar ka bam don haka
kajing New Zealand khamat kabam don kajing le ju bor haka kabam le don bor haka kabam don kajing bom sop rai ka sansar khada jog hok pat kajing shisha kabangi don kam kum kajat penriu bat hagat jela ka be ka jomi tatang kini kantin kubrain shibu ni pi kubrain ker khuingi kum kajat penriu kubrain yalam dan ti ngi in ya tungshan kum ki kror hangte set beneng apneng ka perthai ka batum ni ai ba ngin tungshan hak te ka set beneng kat ba ka perthai ka nang tum mangi kum kajat penriu leng ba ka sansar khada ngin yalam dan ti ya ka perthai ru par kawai don ka jingkarmen auto play beran ka bor ka ba